Marsendep shimti ya kane ke klub. Peit hangne hadukan no ke power u Cristiano Ronaldo. Bat ke bajia ya kane ke klub. Bat nakaleng jong Lionel Messi. Lasyai kasngi unsa wanphai biang. Nakabentak ke Inter Miami. Haka jingil ka jong ke MLS. Tengap dang sobhai pi ki parlok sya kane ke channel. Ladap sengutanat ye ki kubor sport. Wat kelet ban like pat subscribe. Te hoi perlok hadin baladep ban penbena. Ia ka jing shimti jong u Cristiano Ronaldo. Ia ka wei naki klub na Spain. Langba Arab 100%. Kum utau si owner jong ka. Kata kadai ka Almeria. Kabadon na ka second division. Kabadon ru ia ka jing kerman. Ban syap ntiu no ha ka La Liga. Kane ka klub Almeria. Kaliyo palat armelian ngut kinang follower. Ha ka Instagram account. Tang hapok ka Arab Sau kenta. Hadin balapan bena. Ia ka jing shimti ya u Cristiano Ronaldo. Te perlok kane kadai ka power jong u Cristiano Ronaldo. Haka bakat coba ulit ki follower jong uru hang tahi kilek. Kumba ulapan itu uru ia ka Saudi League. Sya ka percayhi para kawe. Bat kumjuru Lionel Messi ia ka MLS. Bat habangi pai nagaliang jong Lionel Messi. Lasyai kasngi unsawan pai biang. Nakabenta ka jingil ka jom ke Inter Miami haka MLS. Haka baka Inter Miami kan saikun persya ia ke Orlando City haka por Step haka por San Bajesh deng